Ni kong siya mai kublai ba pali iba kit kia ban le pet khnang ya kawai kalong ying kaban ha khinong tersu le thu hanga ba ni kalong ying gadai ba doktam na preng kinong shinong ha khinong tersu te kai ka ba ya thu hanga kalong ba menta kani kalong ying mo kamdon ya kabam kadi ka biang wali au khau ru kimdan ha yinga sem nang ta ka ying jong ki ru ka I kumba kan pat lada kawan kel eryong te ngata daw nakaliang jong haru abu ka jingkar pat ya phi ki pai ba phin sobha ban ya rap lem yagni kalong ying nakashnong terso ho oi ang asngap ya ka jingkan jong kong tang ba ngam da su tho than namar ba kala bandai katin bhoi te wala kata ngai ba phin ya rap lem ba phin sus na ilem ban lai ai nam ta na lokmi khnang ban yo ban thi dik bang kadi pat bakan la ru ban pen phai ring kasem yoka kule shibun kule phi bara wi pe yan ya video jonga Perlok mai na pili ba nyami nala ka jong isnong kejonga ngane isa ka wai pat asnong kata kadai asnong atur so ngane ya kandu ya ka wai na tulong yin batuk mata kaba kaduk tam andai na andang alap pai dari ke jong kusmat kami wadap da jin yang bat jin yam snow asa asu apo aman sim kajongna kana kapor ngana ya kandu I we ni kini tulong ni ibasam izin jinjar bat ibasam kajongna not ibadon na ka jisam pap kadu kata tang ukhau minor jindon kana kapor kana kapor wa man Mentau mat penconti di parado di parasnam di jonga bapus tobha mani pai mat nam sa ini inong kami badan hapo jong kana ka snong terso ini inong kami nadon lai mut yukun detang ibairu imla ya kamanta asasful namar ba inong kami ibaduk badai taduk tam de bakiu I pranok ba kanyang kasam jong piru kononong kumne Aswan kana air no slap na air yung kana kanyo jongki kana pak no oi namla namla pampau sa sisiam sapi ki perlok para jor pusma mo na pe nam na menta kana kanyo kasam jong kene ki prado praslam izini ha kana kadong nakathan ta jongi kuble chmon kuble sejarong ni ne krano bat ene ikong ha kana to ke sap kemen nga wa la ki un ki ne chi sem nga da chi ki nga da ka du usa ka ja wir yob dong em re ka no ka jing rep jing ki nga la te belar winga jo te belar te jo cha ki khon nga jo te belar te cha ka dur jo re tene em tho belang te jo nga em tho belar nga te sura cha ro thi ki khon nga dai sutom si cha ki bada wai ba phawai jo nga em mer ki ba ya rap betan nga da sam men hang ba em ki bala sen la ka ma la chi nga jo nga tang ijing bachi jari islam ai khon nga sam kemen sim nga menta te tang ijing ri slap I khon nga jo re wa hap slap hap muri ichan lu kre slap te chano jo perngai li hapen kre ilum ki chan kup chen nep ki sula ki that ki khon ki pen muri ting hi islam te I ki wudu ucha te ngat da jo tho de to ki de che li bela li sing ta halawan de ki chan jo per chi kum chan jo per chi dang chi kum de ngat da we ma jing te da biang huan ngat we da jing te be ki chan sula jo para himen janjar ha ga man sim im ha per the te do kat ba janjar hi ka ki khon jo di pam lar pendap lar pendiang penam berstat jo ra ki khon ki ti ra long ka pop de long pop ki khon
laat penang patstan jo reca ka jhur jo peli cawe belu ibam ki kamit te cawe belu jo ki cakanang stat to ong pare kemen nga ba em ki bala ki ba un kemni la ong ki la kren ki hanga la ma ki la chi ki ba du ngau chang jo wiet jo dong chutom ki khon nga lipan ka dawai de ki long sindiet da bha uble ukur khu nga de chi u cha wa du nga chi jo wiet jo dong nga biet o them nga abe nga jo ka penang pun stat beliskur kano tip nga chile chikam do balar binga do wathur binga jo cha je dhur ki khon nga tag bada wai pa jo nga icha ke tung ko blu ki phala nga penda pendiang da ngai belat da jo ki pecur pecer la nga li belat tang icha jo ki tang cha blu jo ki sot ke men sim ma thi ki sudah cha sudah duhur lir kai ke jing ki lok te ke rut phumat ke ro kat ki khon ta diaw ko sim ki no diaw ki ga cha dhur biang re jan sula biang ka nang stat ki biang re melar nga de lang te tang lir kai cha nga ki khon nga ngam biaw ko man sim nga ngam po bru nga te man bru long bru kam no chile hab duwai be ho bele da kam no ba tang bele ba tip i ki bru te tip ri bele te chi u i te chi re u tang bele su bala pen ko pen kya ya kita baro